ki parlong ngam tiap ka ei kamancha yang abat ya pi ting ka jong blei kong baki jing ke jing jenjar ken nang bun baki jing kala jong ka perthei ken nang wan shwa ka jing wan ka jong utrai ban shau yang abat ya pi lese ka jing im ka jong ikan nang jarong asla jong ni ka perthei ngaru kamu syakri ubarit ngadon ye gini ki kentin ki bau belai ulabu aga donut ye ki kentin ki jong apostol Paul ki bau keren ye gini ki santali ki ai lingkot kat bala aga ni ka janmit jong gini ki sngi kum ka jing sneng ka jing krau ka jing kentu yang abat ye pi kum bangalaong pilong bat manga ngalong u kristan la ni ki kristan ki ba kumno bat ha ka ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno ha ka jing im ka jongi ka ba ningkong tin ka jong blai kong ha ka dekhot ka basan Henry mami kani ka kintin ka kit ye kani ka jingmut ka ba apostol Paul wong yoni u Timothy wong pen pej saudong jong me ko Timothy pej ka perthai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka dekhot ka ba ar ter layat hu ye ka jinglong jong kani ka balang bat ka jinglong jong ka de gishnong ka ba ki briu ki ya be ye ki ai jong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo bandrung hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka jong blai baka pop ke kala ka hok baka hok ke kala ka pop baki briu ki ya be tang ye ki ai ki ba jong gene ka berthai bat ban berkat ya la ka jong ka men sim kim tre satya apostol Paul wong yu Timothy me im hagaba kum kata u kristan me im me kit ye ka lingkor bat ye ka kirteng ka jong kris hagaba kum kata ka snong bat hagaba kum kata ka por ka wei ki la ban le Henry mami mem dei ban le kum ta ki wei ki la ban tu ki wei ki la ban klim ki wei ki la ban le ye ki kam ki ba shirkai persha ye ga mon ga jong blai Henry mami wat nom le ye ga ta u ong u apostol Paul yo Timothy haba ki briu ki pech shame ki nong bau tei u per bau dei u kon jong blai pilong u kristan oba kumno manga ngalong u kristan oba kumno imaga juk ki henmen baki para ki jonga ke bangiyo i kata ka lifestyle ne ka rukom im ga jong brio kalong ka be dei dorban ki ai jong ga ne ga bertai bangayo i ki kun jong ka balang ha ki ne ki sngi ngira persang banya pen rengkat lani ban pen ya dei bangi ong bangi kwa ban long western ngi kwa ban long kum ki de ki brio ki ba syapo ka risem ngi bat ngiyo i ye kini haki ai la kalong karyam ka bai ngiyo i la kalong haka im haka ya kayeng ngim itu shu unu udai u kristan unu udai ubam ngej balai pangai kwa ban ong hagi ni ke janmit ya pi deu kasi pim deu pareng dei namar kata wat le pareng ki men bagi para ki jonga bat ya ka kor ka buram kum u kristan kiwei kimat le ai ba kiwei kimat le kimat tu kimat tim kimat le e ki kam ki bashir kai apostol Paul wang ko Timothy ma me wat le padu blai bu e ni ka do ha ka do nut ka jonga ye ki ni ki kentin ban ong ma phi kum ki kristan la de kiwei ki le ye ki ni ki ai ki bashir kai wat bishni ye ka ai ka ba phi ban le ban im kum u kristan ban ya kum u kristan le ya kata kabar u apostol Paul ong giru ye kini ki kentin yu Timothy hagatu ka ju ka dekhon om dei bo ong tan rei mami u ong ru to sharai haki ki baro kani ka kentin kawan ka kentin Greek ka bagi ong kata ka nefe ka nefo baka kit ru ye kini ki jingmut ki bau apostol Paul u kerpat yu niu Timothy u ta u briu u bammentoi wong me melong u tau nong yalam melong utau nong sharai jangka balang hapo Ephesus melong utau briu uba mentoi uba ki briu ki pet shame wong ye gane ke kentin to sharai long jai yaisha don kabor halor lade bat wat le klikle
Bat wat rai kerke ya ki ai baro la galong haka kam yeng ka kam sem la galong kita ki personal issue ka ba dei ba ka jing im shimet jongi lani ya ki kam snong kam thau lani ya ki nu ki kam wong apostol Paul yo Timothy wat nom rai kerke to sharai bha da sumar bha da pet da kmi bha kum no ba meyan haga jing im ga jong mi ka ba man lagasngi ngam don shu kum uta unong hikai jong mi ngam don shu ban sneng ban krau ya mi lada me bakla ngam don shu asla jong ne ga bertai ban nganum im slem shu ngas ngotu ya ga jing im ga jonga ka ba nga ngaladon menta haga yeng bendi wong im ga jing im ka ba sharai ngakan mau ya ki kentien ru ki jong Petrus saba utho ya ka shiti ga jong u haga lenong ka basan ka da khot ka ba pra haga shiti ga beningkong ka jong u apostol Petrus utho ya ki ga kentien bad wong kumni haga lenong ka basan ka da khot ka ba kendai nadu ka ba pra to penle adakar to pen ya sharai naba uta unong ya le jong pi uba usoitan kum using bekerhu uya celeng udawat kenang ya unoru ba unyo nguy teli ya uta pin ya le persya ki baskem haga jinggen ki henmen baki para ki jonga u apostol Petrus ru uong ye gini ki kentien to sharai se ki henmen baki para ki jonga ukren daga ka ba u ulaya lingba pikin mau haki gospel kum no bau Petrus habau Jesu ula ong yo ba me men salen yanga uni Petrus ong nga ko trai lada nga ban yap ru ngan yap na ga ban da jong me hedwe ngitip ka ka jing thu khana ka bakut bau Petrus hadin laisin usiar urio ula len yo trai bat gi ummat kthang na ga donut ki jong ujao bau sngotu ba shimla sharai haga jing im ka jong kumunong bot yu Jesu kawai ne ge jing haga ni ge sngi ki ba manga bat ma phi ngi im kalong ge jing long ka jong ukan ka bangi nge yo haga kitab jong ge Genesis kalenong ka balai ter ka banganum yo lat ye ge ban puli pila ban puli ki yeng ki sem ge jong pi ukan haba ula lej ban ai ye ke tu ge jing ai ngo thang ha kmat jong ublai uang ngam pediang satyang pediang ya ge ka ba abel ai ukan usngautu baga ka ba ule ma u kalong ka ba bakla henry ka ka senjam la ni karai ka ba ushim kalong ba uong baga ka ba ngale manga kalong ka ba dai tre ban kala ka ba mut baga de ka ta ken ka jing ka jing ka problem na ka issue ka ba kraw ha gini gisngi ka ba giong ha ka tin nong way mind is right ka ba ong mga kalong ka ba dai Sumarbha uong apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong ushakri uba mentoy jong ublay wat ai bagani ka jing snow sarong wat ai bagani ka donun kan yo shong ha ka jing im ka jong me kabalai wong ye gini ki kentien ru to le to sha shitam henry mami to sharai ha ki baro to sha shitam kum ka jinge seng samla ngelayo ban ye kren nadu kani ka tayo haki sau tayo ngelayo ban ye kren syapang balai ba ubrio jenjar handai haki ka janmit u apostol Paul uong yu Timothy uong ku Timothy banlong Kristan banlong u Kristan ba shisha kam dei ka basok yame ba dia kani ru ngas ngautu ki henmen bagi para ke jonga nadu bange kala ka bamut nado banga IT ya laga jong ka jing im ka jonga how try ngas ngautu biang ya gani baka ka banga ngakren ka banga ngaya ngamno ashu banlong kumutu ubriu uba minor lani uba minin banga ken mau ban ngi yo ya ga jinglong jong ka perthai baka ri India ka jongi ha gani gisngi ka bang yo bagita ki an ke ba Omsha ban penkala bamut ye kibriu kilami na kawai ka jela lani ka state che kawai pan kilanang pas haki government ke jongki bagi parliament ke jongki kilanang pas ye ka bill ke jongki bangakan mau yu wayu parlong o bangi ye pule lang haka MTH ke jonga bau niu parlong
ubay rengkat kelas bat nga uyat hu ya kata jingja bah nyau snem lai banai kat san sngi ulasa hagaying bendi hang thi hapo kanong ba lani ka jilla orisa ka bangila yos ngo hagi snem kibla lek no ya jing sharpen yap ben ki kristan ula ong ya gini ki kentin nga shep tieng bangan yo bangan don kurim lani bangan yo iki kun namar ngatieng yo banga habban len yu jisu ladang yo i kini ki nong shun ki jongi hakmat jonga bakin penyap ken shimno ya em jong ki bahayeng ki basam baru ong ukpa ujong aru uwei